Di Bashnyambat Penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kamukam College Shillong kakod admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dip khap mania fila ban call haki niki number. Ka Limpong Ilakai Football belatip kom ka Tirat Singh Knockout Football Tournament Araja Pesan. Balapanya dekat Khasi Students Union Nong Klau Circle. Kelas dang haka Sauterik Ujilio Araja Pesan Hamadan Nong Ra Nong Klau. Ya kini ke Limpong Ilakai Football. Bala pelong komisi benta ban rakikan mau buram ya ke lingkuk senyap basispa kendai pau jongs im Tirat Singh. Lawan ban play perda da ujang sekretari kaseng KSU Sengkime usamla Donald V. Thaba. Haka jingi don lang Vice President ka KSU West Khasiels District Unit usamla John Milton Walang. Ublalong kumusumbut kongsan. Kinoy lam shnong, kinoy lam ka KSU West Khasiels District Unit, kinoy lam ka KSU Mairang Circle nalor kiwi. Haba pai syaka jingi lekai haka ni kasngis dang. Haka jingi lekai ke beningkong Kamarat Sports Club kalayo ban khur ya ka jingjob da ba pelim ya ka legend na ka shnong Maulin Triang da Arlanon. Kat bakan nong Thlep SC ka job persya ya ka KKK na ka shnong nong Klau da Ar la kawai haka jingi lekai ka ba Ar. Usamla Donald V. Thaba aba keren haka ni kasngiu loong bagi samla kasi menta kila kiu bha ki kami lekai sports bat haki babun ki benta hendai kim dei pat ban sngo sarong bat ban syukut tang hang ta hendrai ki don kam ban nang trish tom shu khnang bakin la ban tunjuk bor bat ki wei pat ki jela ban yo ilakai haki national level bat kumju ru haki international level samla ki jongi menta ki lakiu bha hakaliang ka sports hakaliang ka puli ka puthi ka roi ka siau ka put ka tem bat kumta ter hendrai nyimdei pade ban sngau sarong ban syukut tang hang ta Ndrei ngi hap banyai tre sitom susu khnang bangin la pada banya compete bat ki wei ki jela bangin yo banya lekai ki national level berkumjur wat haki international level bat kata ka jingkio ka jongi kamde banlong suki jwa palat namar baki wei ki ustad mengiru ngi hapan ki ustad tinggi don kam menteri stom haduk kata-kata habarok kiliang namar nadengi bek nadengi pai kan nuru ngidang don hi sedien Wat lagi lasang man jam man kam syakman hendrai ngidang sakut di sedien. Tinggi don kam man kam pen stet susu ya karokom terikam ke jongi ya karokom ya linti ke jongi ngiap ban shoot penep bahai ke jabing ngiap ban penklan bahai lagi jongi terpeng ngila ke jong ke mek apak habagi sim ya kanu ke benta. Ladengi pai pat sya ke benta baka ki isu nong Klau Circle ka Ainam yo paim Tirat Singh ya kan ni ke football tournament ngihap mas ngau thusai ba ka snap lani kata ka paket lani kata ka history hi jong ka check menriu kolong ke ka bodon kam haduk kata-kata ban ke kisu no Klau Circle haba ka Ainam yo paim Tirat Singh ya kan ni ka tournament kamut ta mangingele kai football hendrai baro ngadu ki bai lekai hadu ki basong hang ni haransang hadu ki pajba ki bai song bai up kemilenti kan ni jingin akai ngi hab bantip ye ke jingya lenti jong Tirat Singh ngi hab bantip ba balai Tirat Singh mentau pau ha ka perthai bro kawai ba am tang mangi chutip tang mangi hendrai ngi hab ban pensapriang man penhiar pateng bade sha ki hybrid ki jongi ki peladon khon don kti kim kin hikai ki khon ki kti ki kinyi kin hikai lagi jong ki persahabat ki hemmen kin hikai lagi jong ki para beling idon kampalat bantip ya ke history jong lajong nomor kade lengba ke history lengba ya ke baladab jaman shwa ngila ban penwandur pat ya ke ke ban saja hadin nomor bala dengim tip hi la ke jong history kemot hakoi kasngi ke bala jaman shwa ya ke hima khasau pra kala ban jab yang hadin tu ai bagai ke bala jaman shwa hapo hima khasau pra kan pen Syampang yang i kenang ba lada don ginu gibor gibana sabar kibatmu ban le kajuk kumba kile gitu mensua ngilalong lupa kita gibalong alot dan gibalai ijngai menginam ailat ya kita gibal wan hakadur jong kijing penbit dan ni hakata karongpong sisngi ban penbit yang i hendrai habakut pada kan penkeman yang i tang sipor kan penjot pen prapat yang i ni haban long teli kem kawai gajai penriu ni haba sorong ialah kajong gajat menriu om bagin kelat. Ladang ila paunam, ladang ila kelariu krau, ladang ila kelariu sempang ru.
ngihap ban kan mau pat ba ka thmei ga jongi hi ka dei ukun khasi khara ban ngihap ban sung sorong lamar ga nong ye pila ban mi no na ka ni ga snong nong klau pila ban mi no na ka snong mai rang pila ban kelai ga niam ga jong phi la shai henre pinom la ban kelai ga jai ban ru lanu ru te kan nom kren jong su ga kit bok kirwiang ba ga ni ka tournament ka ban penya ga ki isu nong klau circle kan yai ba guarantee bat kan long kata ka ba songshit ka ba songkun bat kan long ka ban ajing man to shibun e gi samla begin light ne jing snig ba per kam tam no drug samla kren do samla milton man ne nga kwa ang niru ba kan tournament ya skhamat bakan bu ang ni kawi ga flex ba tho si no to drugs di ong em you drugs kum ban long kata ka jing hikai ka ji pastu e gi khun samla ka kit bok kirwiang ya borok ki kan hun ki bai le kai ha kan ka tournament ki sadon ki ba job ki sadon ki baram re tang ka jing sim banta ka jong pi kala dai lupa ka jing job namar ka bagi orang tin pareng it doesn't matter whether you win or lose the race the thing that matters the most is that you finish the race compare la pi job dan pi ram ka ta ka jing mare jing ko mare henry ka ba kong san e ka dai ka ba pi pendap ya ka ta ka jing mare pendap ya ka jing le ka ka jong pi nang ya kiu saprang bat nang ta gi ki arli ki teams ki ban ya kun menta kit bok kirwiang ya pi bro artli ba pin island met bat men siem na ka banta ka jing job jong ka team jong pi tang ni kin tien mat saprang klur kari Islam upat ke beri nyutrap Islam ki isu nong cloud circle tu boleh kur kulangi baro ku boleh shibun